Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Manuel Badwar, uba dayu Secretary Meghalaya Pradesh Congress Committee, ulat Ther ting ya ke Dr. Maisel Ampareen lingdo da kabaong. Bakum ke kertong ke batmu banyak Ïakhun, kat ya ke kerdan MP lay, kadiban Kiar na ke Kynthoh Briew. Namar kani ke peni baka jinglong Briew kalong ke baduna, bat kamnya hap satya. Akabede berkejing Kynthoh jong ke Dr. Ampareen ke balaong. Bagi ba kila duk ke jing shania yo ba Vincent Pala uba de MP ke Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency bat kala ongru bagi ba kim ju yo i ne yo sngo hiru ba Vincent kemu MP ulale ayu ye ke jella nakaliang ba Manuel ula ong ba Vincent Pala kemu MP ubala mi khman ye ki lai po hun reu tli ki Assembly Constituency umla aban su shong bet hayeng henry kemu MP ujube wat ki kendong kinchran bat ulong ru Briew ubumju thau ne pet chiliang khmat yano la ki a jingkershan yo une kim ai ru ulaong ka Dr. Ampareen ka dei banyak Ïakhun bat yele ya ka ei ka bakadei banle bat ka dei banyele na ka bentang ka bha ka met jong ka jilla henry amban su ka dokti ki wei namar bakum ka jat ben reu khasi kim dei ban syatan telai iwei ba Manuel ula ongru ba ka jing Kynthoh jong ki katto kat ni yo ba Vincent kare ka jinglong shimet jong ki hi ka ba ki don ba la ki melen man Kynthoh ba hi ba ka jing Kynthoh shimet yano kalong ka ba bakla ba Manuel ukermen scam ru ba ki ba ka jella ha ba ki lej ban thep je ka vote jong ki kinda puson bat perkhat bha bat bakin thep je ka vote jong ki ne ka benta ka jat ben reu bat ru ne ka benta ka rihi barok ka wei. Como MP uba represent ya like for really constituencies, assembly constituencies. Obviously, in mak mesti syong behaya. Ma, kat jing pet jongang nampak ji ki MP wala ban be mi. Ki kendong kencerat iu ki nokendong iu be mla ban lek. Sha Delhi ru ibe, shani ru ibe. Bat lada idon le shani hamtam ai ibuan bha ki por ba idon bha shiki. Sinong ki bakam let kamya ilet be bhai ki functions ki ike jong ki sinong ba ka jingaram ju iru balong be hakata ka kenti ngapet imju tho imju ong bangan pet tangi kini ngan do kini nang ni ngayo vot khambon nang ni ngayo khamla imju long ta shi sin idon be himan ki district ilet be himan nau banai te ban ong ki Briew ba imju yo ya kendo yo I kata ka jing Kynthoh te shulong no kasyong ka jinglong Briew jong ki ban pi ka personality jong ki Briew ka dan pi nada ki million ban Kynthoh be hi telong personal attacks on individuals like that to me it is very wrong. Fight for what you should be doing, fight for what is important for the state. What fight can ban kodokti ki we ngathara ke jat Briew khasi kam dei be ka jat Briew ko mansura tanpa tulun di ibe ke roti be. I think it's best bagi candidates kamtam kas teacher kama laong manyang so ki MP le ki ban restrain he ko kapani ba ka character jong fi kalong dus that it's not good no na try ka bhai fight for yaki belief fight for yaki ban ong ba pala la bonte ki scheme la bonte ki jing bhai bon connectivity of roads men ong ma ni chutura kena pet ani hakini ki sinam ke la le item don show ke ilong vocal shulong na press ten camping pa chapang to ko forest act ko ba 6 kilometer na border kan simbing na percent katuri along vocal bhai pa hambe be ba tik shulong no bangim don ha ka buar man ta kam da pau le se da khala wan biang ke UPA na khala wan biang ka sarkar congress lawan ka in kata ka alliance Indian alliance ang the tikin sa pau shu tangwa ka jing don kam hi man ta da ngia pet hi Ngakshu kalman bagi Briew kin sutuk rumput bagi le tap ya ka vote tap namanta ka jat Briew tap namanta ka India pro ko we nga shit ong bhai Briew ka jing pher ka ni ka san perthai mata ni ha po country jungi kala jan long kum balong sharasha suki pinepet kini ka sarkar mata ya kita ki institution ki balong autonomous ma kila sedang man kini kila sedang man tap ka bor juki teman kan sapoi ka por kan salong balong ka shatin u decide putin la no balong election
Lada uang yang manong bet manga throughout ru dan balaman pen kiu nama kabor la pada lada kalong kumta ke democratic set up jong ke country jong ni kan hang sniu ke te wat jupet man ong tang nam tai te jing yo nong hayen sem la jong perkhat ke jaj Briew perkhat ke nyam perkhat ke jing long jong ni kum ki khasi kan ni dang dei ki baret e te ne po India te lada mdon ka parti lada mdon ka sarkar ka ban protect yang ni nge ngi lado nge mdon shu ke ru kanong rim na jong ngi lado te balai ka kongres ka net bahai ka kum ni jing ya jong ni rong nam dei ya tara man taru uong ngayat na mata justice. Justice does not mean banyo ya kahap. It does not only mean banyo ya kahap. Justice means ban live ya kata justified life kan. Habang iim ka jing im ngidi ban im kung jing im ka ba ngidi Briew kan. Im dei uman. Ndai kat jing long mata suki pendapat ha. Kini nong pet election su kini nong predict election mah. Kibut mah ki start ki ong ba. Ka BJP nadu por Vajpayee hadu mata kala khamlong hardcore Hindu. Nang ni siya khamat lay. Hadin jong Modi lay leader jong BJP unday shu ba kham hardcore shu means ula long fanatic. Do ula long fanatic kala long bet take ba shu buat bet dang ya katukan jadi ke kapan pensyong ir di dag dia. Pe kita kan ke issues. What shu ko daw ni ke ba dan mangren fi tang tai.